UMLA ka Voice of the People's Party na North Shillong uba Edelbert Nongrum, Marson Y ka jingyalang lekman ya ka jingjap ka party ya ka election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ha ka janmit jong ka pratari ujaliyo Arja Apsa Hasmit ulawan pat banjungo ya ka kong bindas iem ka badang don ha padang ka jingya ki syatngan ha parking lot ka Additional Secretariat Shillong bandawa na ka sarkar MDA2 ban snano ya ka surok nongpo umden sa Sunapur Riboy District. Uba Edelbert ringkat ke kurim jong u lem ki khun kila yo ban kren bat ketika long kme ha jaka ka baka sa tngan bat penlong ru ka jing duai kumban syukado baka jing ya ki sha tngan ka long kme kala poi sha ka san phulai kanta ka por riu beje menta ka janmit pratari ujliu arjar psau uba Edelbert ula ong baka jing ya ki ketika long kme ka dei ka ba shong nong rem bat ka don kam ya ka jing kershan na ki pat ba Bây giờ mà nông lạc, các bạn chụp cái tấm bộ cả news này cái YouTube, mọi nhà cái chính sedang cái chung iban aja tiap percaya sorka, halor ka dau, bar halor ka nongrim, kaba ngasode kumboy na monong ikmat, banuan banai mesim tu jadi minum day ru dia ban syuhud na masuk ke minum tan ikmat, di kermen scam bahkan ni cái jing one jing kong, pentas CM, ani cái jaka, kan pay score. Ya ka skor ka bakulut jong ka sarkar kapa kita ki berada pok sarkar kita keli hani ki kindiat por apa yang gejilak jong election MP banbu jing keli kala yang ki amli opposition ba ngale ngilawan ra development ayu ngila juan ra surok ne yang mereka kamram gade ke jongki amli tanga kamram gade ke kamram ka deiti ba ke jigir clear dari kita ki berada ke bor kim sutru ya banle jo kamram ngasu bagi hapan ino ya tak syuki bagi kidot di kani ka jildawa ji kom kadi ka song hop ka songnya amar kadi ka surok ginle yung pen kibilenti ngin pen biit kai pai ba ya tak school ka college dan ni ka hospital dan ka surok kamdon ka surok kadi ka lenti ka pen poi sya kata ka thong kadi ka school ka college ka hospital di kalong led ai pat ka ba kamtam sanpu artri kisem layak ku mujala buat dak burum na ko perken mau ko malayo banyak keren di kong kani gede kepada la sateng la kharsan snem nadu ko por jong i mama di lapang oh kum chief minister di kalong kiki ke ba sa khulung sa khna ba kalong kiki pen pau ke jing long irresponsible kum ki ta ki bakam bila dia budi bida bunga sngo bani ka kam kinum da ap i kong banja kiki ke jing pang ni ke jing stom ai barangai scam i kong ru ini yang yakon satar adu bandala perkongo sarkar mar watang isurok kemla pakin pendep la kejong kamram ke deiti kat dotam kita ki isu berintah setiap tan tak ko ka thain ru kemla barkani kalong ki go bang haban premjur na ko sarkar ki ju smutrat man penbhai surok nora 4 lane ki 6 lane bat ki pai lane tam persuk ke Delhi kable persuk inok song snong le bubun pa ki jaka snong kendong le di belasu i isra belasu i konsuat bat ka sarkar belasu sensyar kumba sensyar mena pana siya kalong gajing le ran ko bakraw ya kini ki bedon po ka syuki ki bedon po sarkar ngamtip ke ai ka daw ko baki kimla kamdei ko baki kimla kadi bakim don kamon menta laragi pai ham baro ki isu bubun ja ki isu nin hapan mi sumadan ban persya sarkar ka sarkar ka pedai damangi yamangi ka sarkar bu pai ba ujiet kani kadi pan pau kita kejing bamdo kejing kle ne kadi kejing kidram jong kita ki nong bikmat ki bajot election ki bamdon por su ban pe ki bit ka piang lani ka bha kamiat jong jalahi brokoi bali ki thanyi brokoi ngan pakin mau ya kani ka surok ka badai ka banta ka bai kong iwan ru ni ba Melbourne kum mali jong ka nong po itu ki por jong ki arsenal lai snem chua da maklai lara di ndrei la simkhia kum mali ndrei mentali don ringkat bar ruling gade ban put pressure ba ka government gade ban kongu
lem kumta kan sulong tang ban scam ya suki jongno yang sarkar jongno nrei haba pia ja kata ka method ban kershan sarkar ka di ban wan ru ke jemantoi ka than di ban wan ke jemantoi ham tam ya jela kalau ka jingle rai namar ba man ki ji ki nang phai ki samla nang phai ki long ki ham tam long ki ba pli ba de ban pli ki khon ki bladon ki khon ki yang sam ha ban wan shom sabat kani kalau ka jingle rai ma ban penrem ba ban condemn ni ka government ka mamlo ka ji clear bar kani ka le ba ki phai ba ki ban so thu ka por kadang ya kadang elam bar ki phai ba ki ban so thu ka sarkar ka ba kumlu kani ka sarkar bar kadai ka sarkar ka ba kata ka jingkular kalau sulong tang ka khanya thang ka juat la ba Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.